meghalayapost.news. Ka Seng Samla Katholik Nongpoh Parish kaba kdup ïa 54 tylli ki balang shnong ha ka 14 tarik u Nohprah ka la pynhap noh ïa ka lama jong ka lympung ïakynduh lang jong ki khun samla ka parish kaba la tip kum ka Annual Youth Convention kaba 19 halor ka phang pdeng U Jisu u long ka jingkyrmen jong ngi, 1 Timothi lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba nyngkong kaba la sdang naduh ka 12 tarik u Nohprah. Ïa kane ka lympung jong ki samla la wan ban kyntiew ïa ka lama da ka Kong Rona Khymdeit, MDC Nongpoh, ha ka 12 tarik u Nohprah kaba dei ruh ka sngi sdang jong ka lympung ha kaba la bteng pat da ki jingïakob bapher bapher bad ki jingai jinghikai ha kaba ïadei bad kumno ngin long ki samla kiba jan sha U Blei. Nalor kitei ki program, u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la ïoh ban wan ïashim bynta lang kum u nongkren halor ka phang ba kumno ki samla kin ym sakma ha ki lynti ïaid khamtam ha kaba ïadei bad ka jingwad ïa ki kam ki jam bad kumjuh ruh ban kiar na ki jingdih bad ki jingbam kiba sniew. Ïa katei ka lympung la ïoh pat ban pynkut noh hynnin ka sngi ha kaba la ïoh ban pynlong da ka jingïaseng tyrwa Mass bakhuid da Father Ritondor Kharkongor, Assistant Director Don Bosco Shillong, Convocation Promoters Provincial Shillong, ha kaba la ïoh ruh ïa ka jingkren halor ka phang jong katei ka lympung bad ha ka janmiet jong kane ka sngi la ïoh ban pynhap noh ïa ka lama jong katei ka lympung jong ki khun samla ka Nongpoh Parish da Father Saulus Kharpran, SDB, Spiritual Youth Director, Seng Samla Katholik Nongpoh Parish. Ha kane ka sngi pynkut jong katei ka lympung jong ki khun samla Katholik la wan ban tuid da ki hajar ngut ki khun samla kiba kynthup naduh ki samla kiba la wan ban sah lypa naduh ka sngi sdang na ki 54 tylli ki balang shnong bad ki riew paidbah kiba la wan ban sakhi lang ïa katei ka sngi pynkut. Kum shi bynta pat ban ai mynsiem ïa ki nongshim bynta la sam ruh ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ki jingïakob bapher bapher kiba la ïoh ban pynlong hapdeng kitei ki lai sngi. U la ïohsngew na byndi shaphang ki jingleh jingkam U Khrist. U la phah katto katne ngut ki synran ban kylli ïa u, dei ma me uba dei ban wan, ne ngin ap ïa uwei pat? U Jisu u la phai ktien, kylli phai ban ïathuh ha u Ïoannis ïa kaba phi la ïohsngew bad la ïohi. Ki matlah ki ïohi biang, ki dkoh ki ïaid biang, kiba sahñiang lyngkut ki la khuid, ki kyllut ki la ïohsngew, kiba ïap ki la khie im biang, bad ïa ka khubor babha la ïalap ha ki baduk. Suk u briew u bym thut namar jong nga. Haba ki nonglam ktien ki la leit noh, U Jisu u la kren shaphang u Ïoannis ha ki paidbah. Mynba phi la leit sha u Ïoannis ha ri kynjah, phi la khmih lynti ban ïohi aïu? Ïa u kha ban pynkhih kler? Te ïa ei phi la ïaleit peit? Ïa u briew uba kup da ki jaiñ ne? Ki briew kiba riam kumta ki shong ha ki ïing syiem. Ïathuh ïa nga, ïa ei kein phi la khmih lynti ban ïohi? Ïa u nongïathuhlypa? Hooid, nga ong ïa phi, phi la ïohi ïa uba kham palat ban ïa u nongïathuhlypa. Naba u Ïoannis u la long uta ïa uba ki jingthoh ki kren, nga phah ïa u nonglam khubor jong nga ha shuwa jong me, ong U Trai, ban pynkhreh ïa ka lynti jong me. Nga ong ha phi, ym pat ju don briew ba la kha na ki kynthei uba kham khraw kat ïa u Ïoannis Baptis. La jar kata, uba rit tam ha ki hima bneng u palat ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ba kata ka jingkhublei jong u sha u ka wan hooid namar ba u dei u synran jong U Jisu, u apostol jong U Jisu. Ba khamtam namar ba U Jisu u la pynkup bor ïa u. Ba dei U Jisu uba long ka jingkyrmen jong u. Te kane ka jingkyrmen kam dei tang kata ka jingsngew shaphang kita kiei kiei ban sa wan hadien habud. Hynrei kane ka jingkyrmen kaba u Paulus apostol u kren, ka don ka kyrteng, ka don ka dur, bad ka don ka dohnud, ba ka dei U Jisu. Ngi im ha ka por ba ngi ïoh mad shibun ki jingeh, lane ngi ïakynduh shibun ki jingartatien, ki jingbymthikna ïa ka jingim jong ngi. Ka jingtieng, ka jingsyier, ka synshar ïa ka dohnud jong ngi. Khamtam haba ngi pyrkhat ïa ka lawei jong ngi kum ki samla lane kum ki longkmie longkpa, kum ki para bangeit. Ka don barabor kata ka jingartatien ïa kata ka lawei kaban long kumno. Teng teng ngi duh jingkyrmen, khamtam lada kita ki jingthmu jong ngi lane kita ki jingphohsniew kiba ma ngi ngi don ki shu kut tang shipor. Te u Paulus apostol u kwah ban ai ha u Timotheus ïa kata ka jingkyrmen ba u ong ba lada long kumno kumno ruh, u Jisu uba long ka jingkyrmen jong ngi un ym ïehnoh ïa ngi da lei lei. Un ai ha ngi ïa kita ki jingaiei kumba u ong, lehse u lah ban tynjuh, hynrei kata ka jingtynjuh jong U Blei kan ym tam lehse ïa kata ka jinglah jong ngi ban ïaishah ïa kita baroh. Te kine ki kyntien jong u Paulus ki ai shisha ïa ngi iwei pa iwei kata ka jingkyrmen ba ngi dei ban buh ha u Khrist. Bad ka ktien U Blei mynta ka sngi ka pynbna tang kane kawei ka khubor ba dei U Blei u long kata ka jingkyrmen jong ngi, u ban wan ban pynkoit, ban pynbha ïa ngi, ban pynkhlaiñ ïa ngi, bad khamtam ban pynim ïa ngi kita ki briew kiba ap khmih lynti ïa kata ka jingbha ha ka jingim. Na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab u Isaïah, ngi ïohsngew kumno u Isaïah nongïathuhlypa u pynbna shaphang kata ka jingseisoh jong ka Mariam. Hooid, ka ri kynjah, kita ki dew rkhiang, ki tiew stem, kin sa phuh kyrhai da ki syntiew ba iwbih, kin sa shad kmen namar ba kan don kata ka jingsynshar bathymmai. U Isaïah u ong ba ngim dei ban tieng, u ong wat tieng, ngi dei ban leh ïaw. Khamtam ïa kito kiba tieng beit ban ïaid shakhmat, namar ba U Blei un sa wan ban pyllait ïa ngi. Shuh shuh u ong ba kita ki khmat jong kiba matlah kin sa ïohi, kin sa peit. Kita ki shkor kiba kyllut kin sa sdang ban ïohsngew. Kiba dkoh kin sa kynthih kum ka skei. Bad ki thylliej jong kiba thlun kin sa rwai kmen. Kine ki dei kita ki kam phylla lane kita ki jingpynthymmai kiba U Blei un sa leh ha ka jingim jong nga jong phi kum kita ki nongbud jong U Jisu. Bad kumta u Isaïah u ong ba ngi dei ban dap shisha da kata ka jingkmen, ngi dei ban sngewbha namar ba U Blei un sa wan ban synshar ïa ngi. Mo, kin sa don kita ki um, ki wahduid, kiba tuid ha ri kynjah bad ha ri shyiap. Ko hynrei ko para, kine ki dei ki jingkular ki jong U Blei. Ki dei kiba ai mynsiem ïa nga ïa phi kum ki nongbud jong U Jisu, kum kita ki khun jong U Blei. Te kumta, to ngin pynshong nongrim ïa kine ki kyntien kiba U Jisu, U Blei u kren ha ngi khamtam lyngba u Isaïah nongïathuhlypa. Ba kumba ka mariang kan sa phuh sa phriang da kita ki jingpynkup jong U Blei ba har rukom, kumjuh ruh U Blei un sa pynkup, un sa ai ïa ngi ïa kita ki jingaiei, ki jingdonkam ha ka jingim jong ngi. MeghalayaPost.news.